Kublai bi baro kaledi artan ka porliur kes ngobha shagi paralok shagi nongjong shinong shagi pardo prasnam jong krikisi ba jentia longki bahosiar longki ba pikir khamtam e hakini ki banai liur ti hakani ka video ngine page hakbe dei bat kawe ne ki jingjia ka ba shirkhai tam hakba ngiyo I hakani ka video hakba ka kalarat lut na phang ye ki ying kisam hakawe ne ki district jong ka state Arunachal Pradesh te menin ga singi ka arab sau tarik ubnai bandriu achar opsan hakaba hakani ka district keyi panyor kabri ka district hakati ka Arunachal Pradesh state hakati ka state tikla don ka jingjur slap ha menin ga singi hakaba kane ke jingjur slap kalane kumba katto kane genta bat kala pelong ru ban he ka bat kane ka ka la tu chaki shnong iba kini ki bru gisong gisa bat kala rat lut na phang ye gi gisam palong ba hakane ke jing julor hakane ke jing shlei laingut ki mensim breu kidang ja lagi babun ki layo ban pelajim yalade namar haswa banwan kete ka saw ki ladon ke jingtip hakaba ki nongshong shnong jong kete ga shnong ki la phetri chaki jaka ki balong safe lane ki bom don kono ki jingman saw te namar kata ngong epi ki paralok ki bahasa apa stin Meghalaya ro lada pisong hai ki jaka ki ba mensaw lani ki bala ban shlei sobha balong ki ba pikir lada ka beneng lani lada uslam ujur bha sobha ban pet bhaya ka jinglong jingman jokla swing beneng lada jia lele ba uslam une khamslem yole se kandon jing shlei te pin ham ban pikir bhai ladi bha ban le phet lade segi jaka ki balong safe ki bomdon kono ki jingma ti niyo I ba kane kalong mdei ba ngi kum ki brew ngi ha ban fencing namar ka bol chu ka maryang ngi numtip kala ban ji ha kono ko por but ni don kamru ban long kita ki jat ban brew ki batip brew tu blai nang ba kini ki ki ba dei ki bol chu ka maryang ladang ngi long sisa kita ki brew ki batip brew tu blai ni dan kan mau ya unong thau ngathrai kanom da jia kum kani ki jingjia don ki boong ba ka nature kala revenge namar bele ngi ngim su nyushu ya kamay maryang nakata kadaw lada kamay maryang ka wan ban leng shop hapo ka state hapo gisnong gi thaw gi jongi yin sai shu protashla dei kanomentoy shu ini te namar kata ngi ban preserve ya ka environment knang ba kanomdon kinu ki jingjia ki bas ngusi namar kane ki jing shlei umru kala banwan dei namar bangim burom shu ya kamay maryang te namar kata sabaro kinong shnong khamtame ki basa ha kinong ki jongi ki badang pom bathare gi ding se badang le klumar ya kamay maryang sobha ban pikir sobha ban dayus mahoi ngimla ban im khlem da pendon kam yeki mau namar ngi don kam hi ban pom ngi don kam ban thang ngi kam ban ding don kam bisang don kam mu yakhaw handai wala kataru kum ba shai ong ba ka environment hi ka dei kita ka kemi ka pakir badayang mo ena mar kata ladangi pom uai uding ni haban thong shipotli om bangi shu pom ngi penselen te manoshu bandayang lada wan uslam bajur ki lum ki kiwa kin tuj lani kin sharong no ena mar kata ngi don kam ken banyada ya kamay maryang banginom ngat ha kinu ki nem snew ba kamaryang hi kawan leng shop yengi khun bundri